Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. President Jong Meghalaya SSA School Teachers Association uba Aristotle Rembai ula takaranting ya kejingkren lapla jong menteri ketenat puli putih uba lakmen rembui baka sarkar jela kanam la satyaban itho neban regularize yakinong kai school SSA kum ginong kai school sarkar namar baki dei ki bala thongkam hi da ki school managing committee. Hau kerwa abala pak sikilat patai kubor haka arfu hunyo terik ubenai naiwing arajar arfu wei uba rembai ula kentu yu menteri ketenat puli putih ke sarkar jela uba lakmen rembui ba udai banda puli sanibha yaki kindon jong ke SSA manual bat ke Right to Education Act arajar kendai yaki bala pak ada ke sarkar India sya barok ki jela bat syaki Union Territories ki badan hapok ke ri India barok ke wei. Shosho uniu nongelam jong kinong ikai SSA ula kentoru da kabaong baka jingkren jong uba lakmen rembui haka arpu sauteri kubenai naiwing arajar arpu wei syakilat patai kubor kadai tang ka jingkren khulung kena ya ki baka senghi kanam la satyaban pediang da lailai ruem ka shiti ka ba la pha da ka ministry sha ka sarkar Meghalaya ka bai dei bat ka demands Kajong ka Meghalaya SSA School Association kabangila Dep IT Hakti Jong Union Minister Urusa Prakash Javadkar ha 9 November jong usnem arajar khandriu tinakalian jong State Project Director habajubab ya kanika shiti kata haka santrik jong ubna April arajar khan nyau ila pha ya kanika shiti sha special officer jong ka Sarkar Jilla Education Department hamni ila kedeu shai hakabai dai bat kanika benta karukom thungkam yakinong hikai yakinong hikai hapo kanika scheme SSA hapo jela Meghalaya hangne ila kren shai bhaya kanika benta iong ba it is the policy decision of the government that all SSA school are appointed by the school managing committee pi kanika benta hani kalong shai bha kaba kadai karai jongno kabala penlong yaki school managing committee bantung kam yaki nohika SSA kumbang ila yo I bahak arpa sautrik jong November jong mentausnem kabana kaliang jong I education minister Isar Lakmen Rembui ila ongba kumno ka sarkar jela kan regularize yaka service jong ki khat hajar sanspa sapo wengut ki nohika SSA kibadun hapo ka jela Meghalaya hakaba yakini kinohikai omshem la thongkam da ka sarkar jilla henry yaki la thongkam da ka school managing committee kani ka jing kren jong education minister kalong ka balong kum ka warning sign lani udak jing maham yengi kinohikai SSA pat kum juru yaki school SSA ka ban saja hadin ka jingkud no jong kani ka flagship program ha ka life waiterik ubrai march arhajar arpun riu kumba nakaliang jong ka cabinet committee on economic affairs jong ka sarkar India hakba kala ayak extension for another 5 years ka bantri kamna do shitri April arhajar arpawai ha do life waiterik march arhajar arpun riu tinakaliang jongi kinohikai SSA hakbai dei bat kani ka benta ngi na kalian jongi ngisnga banong bat ban penshai kumni hakabas dang jong kanika scheme SSA kepada ka flagship program jong ka sarkar India kata hakisnem arhajar wei na kalian jong ka sarkar India kala pha yak SSA manual ani ka SSA guideline but framework chabaro ki state but union territories hapori India Knang ba kini ki state but union territories ki badun hapori India kin ngauto ba hakanu karukom kin pentrikam ya kanika scheme SSA teladangi pai hakabaya dei bat ka benta ban thungkam ya kinohikai ki ban hikai hapo kanika scheme SSA katkum ka chapter 3 jong ka SSA manual para 21.3 hangto la kerensyai pahapo jong kanika scheme ki sarkar jela ki dei bantung
arngut kinong hikai haka lower primary but laingut kinong hikai haka upper primary. Nata susu haka para 21.10 hang tu lanang keren susu ba kistit kidon la ka jong ka norms but ka recruitment rules. Haka por bas dang gani ka scheme SSA hapo jela Meghalaya hakisnem arhajar iway. Nakaliang jong ka sorkar jela kala transfer ni kala merge ya kumba handriu punyo teli kini ki ad hoc lower primary school syapo SSA. Syapo SSA. Kala merge kumba handriu punyo teli ki ad hoc lower primary school na po ad hoc syapo SSA. Tapi kani ka bentaro ngingin keno ya ka school managing committee. Kani ka dei ka bala le daka sorkar jela dei maka ka bala merge ya kini ki ndriu punyo teli ki school. Te menta undala dei ka por ban pen scam ya kini kinong hikai. Te ka government ka kan shu sideline ni kan shu safety ya ka responsibility ka baka ka dei ban shim ngingin sngau ba kalong ka ka ba nakaliang jong ngingi ni penramjur ya kan keren jong i education minister Isar Lakmen Rumbui i pen pau hang to ba kadau ba kajing bomla jong ka sorkar jela ban regularize ka service jong ki khat hajar sanspa sapowengut kino hikai SSA kadai ba namar yangi amsham la appoint da ka state government handai la appoint da ka school managing committee tika jingkali ka bana kalian jungi kino hikai SSA ngi kwa ban bo ya ka sorkar jela lengba i education minister Isar Lakmen Rumbui hato ki norms jong ka SSA ki bana kalian jong ka central government kala pha sabaro ki jela hapori India ki ya per ni but ki norms ki bapa ya kajela Meghalaya. Ngingis ngotoba ka SSA norms ka bala pa dak sorkar India cha baro ki jela hakari India kide gijo mdan jingye pere ero te kumno pat ajela Meghalaya ngino ina ka por sha ka por hado ka sorkar ka ba barim hado ka ni ka sorkar ka ba menta ki kren ki shuban be ya ka jo ba ki ong be ba ikino hika SSA la thung da ka school managing committee handai menta ong ba ka por menta kala dei ya ka government bahkan pet ba kumno ki norms ki kren kumno ki provision jong ka SSA ki kren hang to ki kren ki la kren shai hang to ba kadai ka benta jong ka sorkar jela ban thungkam ya kini kino hikai ki ba hikai hapo ka scheme SSA nata hang ni ngala kwa suban kedew hang ni ba kat kum ka ni ka sanction order ka ba la pha da ka Ministry of Human Resource Development Government of India shau account officer principal account office Ministry of Human Resource Development Government of India haka khat riu trik jong pra July 2000 khat san haka bai copy jong kani ka sanction order la airo sha Secretary Education jong ka sorkar jela Meghalaya berkum juru sha state project director khnang bakin tip ki rules but ki conditions ki bana kaliang jong ka ministry ka bo ngakwa ban pensyai ban kedeu ya kan ka rules kham tam haka bai de but ka conditions number 10 wi hang ne la kedeu syai hang ne ba no permanent post shall be created under SSA fund. But teachers' posts shall be created by the state government, even where such posts are supported by SSA funding. Project position for SSA implantation would be temporary up to the duration of the project only. Te hang ne ro kala long very clear kalong syai ba hang ne ba yakinong hikai dei ban create but dei ban thung da ka state government what la da kiyo ya ka jingira pisa ban hakaban siu ya katulop na ka SSA mana ni la ong syai ba kani ka SSA kala ban kut hakno no ko por kede tangka temporary project kala ban kut haipor iba kani ka scheme kala ban kut hakno ko por ka ondala dei ka por ba kani ka scheme ka dei ban kut kat kumka jing por jong ka central government tikani ka kani nakali jong ka ministry emdai tang house nem arjar khatsan house nem arjar khan riu khat nyeu khat pra ter ro ka pha ya kani ka
jingtho siapo jong ka jela Meghalaya bakan long kum ka reminder ba larajia bakan ka scheme ka kudhan kono ka poro kinong hikai kidai banlong ada safe site kinong hikai kidai banlong ada safe site pat ka sarkar jela ka dai ban shim ya ka jingkit kli ban ban pen scam ya ka service jongki ni kinong hikai kat kum ka jing produk po ka SSA manual bat kum juru hapo jongka RTA tapi kadang-kadang ngi ong ba kani ka jingkam jong education minister ba yakino hikai SSE hapo Meghalaya namar bala thungka mi da school managing committee kumta ka government kamla ban organize kalong ka kania khlung khna ka bana kaliang chungi hikino hikai SSE isnga banong ba nginom la ban pidiang dalele yakum kini ki kentin ki bami nakaliang jongka sarkar jela namar lada hakiwe ki state la bandar ya ka service jong kino hikai kumbala ale hapo asam menta ke la sedang ban organize ka service jong kino hikai hapo manipur la ale hapo arunachal ro la le ha tripura ro la le ha sikkim la ale pat kumta terter ti balai pat ajela Meghalaya kidang aida ka bai dai pat bat ka statement jong education minister isar la ben rumbui haka arbusau turik jong 9 November jong tausnem i ong ba kamdai than kanika issue jong kata ka chispa saw crore rani kata ka arspa crore wong ba ka government ka perkat for a long run kebenta ka ba in future mo in the near future kumno ban solve ya kanika problems jong ki no hikai SSA hoi yakum kini kisinjam ki banshim nakaliang jong ka state government ni nakaliang jong kino hikai SSA putkum jong nakaliang jong ka association ni appreciate ya ka sarkar jelah ka bai dai bar ka benta hendai ka ai ka bangi nakaliang jong ka association ni ajing mud ya ka sarkar jelah khamtam hakum ka ka por ba ni nakaliang jong kino hikai SSA ni do tulop for almost running 6 months Perkumjur hakum kani kapor ba ka sarkar Meghalaya ka don hapdeng ka jing hiran pisa mo kat kum ba paw hakilat puthai khobor ke bana kaliang jong chief minister but education minister na kapor apan paw ya kani ni ong ba ka sarkar jela ka dei ban pelai no ya kate ka pisa shispa saukrur ka bana kaliang jong ka state government kam shem la pelai hakini ki lais nem ki bala dep shadin pi kani ka shispa 100 crore kani ka pisa shispa 100 crore kadai ka additional amount ka ba ka sarkar jela ka haban be na ka budget jong ka state ka bai dei bat kani ka capping norms hadin jong ka jingwan jong ka samagra shiksha abhiyan house name 8000 khapra Pi, na lor ba ka state government ka hap ban bon ya ka teka 10%, na lor ka teka 10% ka ba ka state government ka hap ban bon, ka hap ban iPad ya ka ni ka additional amount, yani additional fund. Kabalong ba approximate 28 crores na benta ki lower primary, but approximate 3 crores na benta ki upper primary annually. Kenang ban pendap ya ketika ping norms ka balabo da ka central government hadin ka jingban jong ka samagra house name arajar khapra tilrangi khainlang ya kani ka pisah hakini ki lais name ki bala dep shadin ki bana kaling jong ka state government kam shim la pelai shak account jong state project director jong ka simam kani ka pisah kala kod hado shispa saukrur ti hado menta menne kani ka pisah kadang nebet hapok account jong ka state government tingi ong bangi ajing mud ya ka sarkar ba khnang ba unsolve ya kanika issue ka ba kanika jingdu tulop jongi menta kalong 6 month running tingi ajing mud ba ka sarkar jela ka ban phano ya kanika shispa 100 crore ka account jong SPD khnang bada kanika pisa on siulut ya kanika tulop badang sa jongi tingi ba imat nakaliang jong education minister ulong confuse bhai ini benta na markat kum kaching pensai jong i yong ba nakaliang jong ka state government kala ade pelai ya ka pista ka balong ka balakot hadu prap ho crore ka badai ka contingency fund oi ngis ngoto kan ka contingency fund kata ka pista ka bai ong prap ho crore ka fund ka bagi pendenkam ada dai badon kano ka emergency padya kan ka pista andala ade pan pendrikam haban penpai biang ya kan ka bisa syaka sarkar jela
Ti kae kabangi ngidawai na kasorkar jela ban pelaj ya ite isis pak sapokrur katu kapisa kamde shu ba kamut shu ba onda kasorkar jela kala pha sapo account jong state project director jong kasimam ba kasimam kahaban pen phabiang ya katu kapisa kamde shu kumta henry katu kasis pak sau krur kadai ka benta kadai ka kumamene kadai ka additional funding kaba ka sorkar Meghalaya kahaban bon na ka state budget ban pendap yaite ikaping noms hadin ka jingwan jongka samagra shiksha abhiyan house nem arjar khapra tingi ngi kwa ban penchai hang ni ba ka nakaling jong education minister imdai ban confuse ya ini benta namar ini shispa saukror ide laka jong but ita contingency fund mo kibana kaliang jong ka state government ka alpala hado prapokror ide ibenta laka jong but ay kabangi ngi kwa jing pensyai na ka sorkar jela kalong ba balai ki batsa ya kanika shispa saukrur but balai ki klem pelat ya kanika pisa hakini ki laisnem ki bala debno shadid abi da ka jing wan jong ka RTA house nem arajar khandai nakaliang jong ka sorkar India katkum ka jing product ha ka section 38 jong ka RTA 2009 kala aibor ya ki sorkar jela bakin frame batshna laki jongki rules ki ban yahap ban pentrikam halaki jongki jela akaban penyat chaprang lani ban pentrikam ya kaneka RTA 2009 te akabai dai bat ka Meghalaya nakaliang jong ka government of Meghalaya hakitu ki por kala shna bat kala frame ya kini ki rules hakaba yadai kumno ban pentrikam ya kanika RTA 2009 hapo jongka jela Meghalaya bat kumjuru kala shna yaki rule kibaya dai hakaba kumno ban appoint ya kin nong hikai bat kas service conditions jongki bat kumjuru hakano ka dolo ni hakano ka rukom ba on siu tulop ya kini kinong hikai kibadai kibenta hapo jongkane ka RTA 2009 te kanika rules kabana kaliang jongka state government kala dev frame bat kala dev finalize bat kabala dev approve ro da governor la tip kerteng ya ka kum ka Meghalaya right of children to free and compulsory education rules 2011 tipi ladangi pej hakanika rule katkum ka rule 18 okay kalau rule 18 sub rule 1 hang ni ka kren shai ba the state government or the local authority as the case may be shall notify term and conditions of service and salary and allowances of teachers in order to create a professional and permanent cadres of teachers tinang ta shu ha ka rule 18 sub rule 3 jong ka state RTE rules 2011 ang ni roka kren shai bahang ne ba the scale of pay and allowances medical facilities pension gratuity provident fund and other prescribed benefits of teachers including those employed for the purpose of imparting social training as specified in section 4 shall be that of regular teachers and at par for similar work and experience. Pi kini ki kanika state RTE rules 2011 hani kala kren shai bhaba kumno dai ban appoint ya kinohikai but kumno dai ban siu ya ka tulop jongki ngingi kwa aroban penshai hang ne ba hatin ka jingwan jong ka RTE 2009 ya kanika scheme SSA la penya so bat ka RTE how September 2010 tenado kitu ki pona do September 2010 baro ki norms jong ka SSA kila dei ki benta jong ka RTE but baro ki norms jong ka RTE kila trekam ha kila trekam haka SSA te ka sorkar jela ka dei ban shai bha ya ini benta khamtam ya ka SSA manual but ka RTE kini kim dei la ka jong han ki dei kawai namar ba kumang mentan ba how September 2010 la penwan lang ki haju ba la pen ye so lang ki ha haju te ngi ong ba ka jingkam jong education minister ba ka jingbomla ban regularize ya ka service jong ki khatar hajar sans pa sa huing ut kinoi ka sa hapo ka jala Meghalaya
kat kum ka jingkren jong ingi iba ka daw ba ka ba ibu akmat ka dei ba yang i om syam la thungkam dagi da ka government handai la thungkam da ka school managing committee tika jingkeli ka bang nagalian jong i kino hika SSA ngi kwa ban bo ya ka government through the honorable education minister Isar Lakman Rumbui ba aba kumni kini ki guidelines ki SSA manual jong ka SSA program kepada ka flagship program jong ka central government ki ya per ni na ki wei pat ki sarkar jilla namar ni iba ha ki wei ki state ya ki nong hika SSA la ban organize tikum no pat apo jilla Meghalaya jongi ka state government ka ong ba ngimla ban organize ya ka service jong pi namar ba omdon kajing produk badai ban organize ya ka service jongi ki nong hika SSA